Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ha ka 15 tarik Kyllalyngkot 2025, ki la hiar sha Nongstoiñ ban pynlong ïa ka jingïalang pynshai paidbah bad ban pynshai ruh ïa ka jingpynduh tiket ïa u Bah Marbiang Nongsiej ha ka jingïalang kaba la long ha Market Complex jong ka shnong New Nongstoiñ. Hynrei ha ka por ba u President jong ka VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u dang ïeng ban ai jingkren, kynsan kynsan la mih ki briew kiba sei ïa ki banner kiba la thoh ïa ki kyntien pynrem ïa u Bah Ardent, lem bad kiba rah ruh ïa ki lama ïong. Hynrei ha kum kane ka por u Bah Ardent u la ong ba kin weng ïa ka jingkah ïa ka dur khmat ka jong ki, ha kaba ki katto katne kiba la rah lama ïong bad ïa ki placard ki la weng bad pyni ruh ïa la ki jong ki dur khmat jong ki. Ha ka jingïakren bad ki, ki la ong ba ki khlem wan na kano kano ka party ne na uno uno u kyrtong, hynrei ki wan kum ki riew paidbah jong ka thaiñ ban pynpaw ïa ka jingleh donbor jong u Bah Ardent ïa ka Nongstoiñ constituency, bad ki la ong ruh ba kane kam dei shuh ka sien kaba nyngkong, hynrei ki la pynkynmaw ruh ba ha ka por u Bah Ardent u dang long kum u President jong ka Hill State People's Democratic Party, la pynduh tiket ïa u Bah L G Nongsiej.